Ha ka jing op diang ni ki jing ujo na ki nong shong shnong habai de ba ka jing duna ha ki babun ki liang a maulos na PHC na ka liang ka hinyo trap youth council HYC right nong tung circle ha ka jilam usamna shamphang mashring general secretary ha ka south trip nai la ajar pun reo kala le ban jurep ya ka te ka chaka ai sumar kaseng kalalap ya shibun ki jingduna hagate ki PHC na du ka jingbom don medical officer menta lakumba ars nem duna ka jingduna ki staff nurse nolor ki we pan habakren si kilap thai khubor na kalyang samla shamphang uloong ba ka jingbom don medical officer nolor ka jingduna ki staff nurse but lab technician kalabu jing e balej sumar hakate ka PHC haki babun kilyang nolor ka taw uloong ru ba menta lakumba sis nem tam katay ka PHC kamdan shu ya ka ambulance bat kumta ukmi lenti baki bor badai kmi kin simkhya halor kani ka benta ni layo ban le jurep ya ka malos nai PHC kabaran ni malos nai alor kajing duna kibabun benta untuk ha ka bai dei bat Dr. MBBS UMO in charge jong ketai ka malos nai PHC menta la kumba arsnam duna e na du kajingmi I Dr. Dona anang nai na PHC malos nai hadin jong kane amdon shu kiwe pat ki MO in charge ki bawan ban in charge hapo jong kane ka malos nai PHC ti halor jong kane ka benta ngi I ba ka jingbom don jong MO in charge ya kane ka malos nai PHC ki don shibun ki jing tuko ki jing duna kamtam e hakabai de ba ki jing kundu jing e jong ki nongpang ni abanong ki wan sa PHC na kapta ban yo ya jing sumar andai nakadaw ka jing bom don jong UMO kapelong ya ki nongpang ba kinhap tenteng ki haban let phai tli hot ngimla ban len I Dr. Ayush I Bayrap ya I MO in charge I don andai ngisum thu ka e ka kam ka ba nakalyang I Ayush Dr. I Deban le ka ba kong san hi kolong wa kum ki pait nong shong jong kane ka dong ka thai ngi don kam hi ya MO in charge jong kane ka mols nai PHC na ka banta ban penbit penbiang ya ka jingdon kam jong ki pait nong shong jong kane ka than right nong tum hagju ka por ni I bat ni lap ro bat kidon shibun ki pait nong shong ki bala pensngeu bat ujor shingi ka sen ha ka bai dei bat ka jingdon kam jong ki ya ki kot kisla kum ki birth certificate ki death certificate bat kiwe ki kot jingdon kam namar ka jingbom don jong MO in charge ki shem jing e haga jaka ba ka kam jong ki kan dep tang sisngi kalabang por na da kita yau da kitnai ki hap bandra ya ki kot kisla jong ki shadu shabon bong CAC nangta ki hap ru ban like wat shadu sha DMHO sha civil hospital nang po tang na idaw bom don MO in charge kane kala shem jing e shibun haga bai dei bat ki pat nang shong nang jongi kumta ni kuntu bat ki kerpat jor ya ka sarkar ba kade ban simkhya mardor hak bai dei bat MO in charge ba kade ban phana wut ya ki doktor knang ba kadong ka tha jingi kan yo ya jing sakri ka ba pura hak jing le jorip jingi menta ka sing ngilap ru ba wat ki staff nurse ru ki duna hak te ka PHC kuntup ya ki GNM ANM bat kumjuru ya ki lab technician kumbangi sakhi bat ngitip lab technician don tang iwe teng ha ka jingbun kam imla shu ban pendep ya ka kam bujungi wat ki nong pang ro ki sem jinge ha ka bai dei bat kane ka benta na kalyang jungi ka kunhun ni dawaru ya sarkar ba kade ban sngap bat kade ban pejru ya ka jingduna jong staff nurse hai kumba ngitip manusia kidon sangut kinos ki staff nurse hakane ke PHC Andrai hadin kato kene banai menta dang kato kene banai na kalyang ka sarkar kamtam e na ka department ka badai khmi ya kene ka benta kila weng no kila deploy no ya iwe staff nurse I senior staff nurse ibadon hangne ha molos na PHC bat kila deploy no I shakawe ke jaka te haka jaka jong ita staff nurse iba kila deploy no shawai menta kalong teli menta la kato kene banai kane ka post kadang long teli menta ki staff nurse hane ki don stang lain gut kasem jing e bhai ki na kamta ban penbit penbiang ya jing don kam jong ginong pang apo jong ni PHC kamta ni kentu ya sarkar ba la in kin penphai no ya ite staff nurse sha ka PHC la ne
ini ban thum thamai no mardor na kamta ban penbit penbiang ya kate jinun kam ka ba thli ka badan menta nila bro ba menta la jan sisnem ka ambulans hapo jongane ka PHC kamdon shu kadon ka ambulans ka ba kidon mensua hendrai kane ka ambulans kala sniu no batat hadu menta kate ka PHC kamdon ambulans hendrai ka shu yo no ka jingirap lamba ka jingdon jong ki ambulans jong ki ba emergency nong kum ka molos nai ka ambulans jong ka darbar snong molos nai jong ka kendeuso bat ka sabuda jong ka border area lamba ka jing tai apat kine ki ambulans kala yo no jingirap ka to kan nei kunta andrai ka bang seukhya kalong ba ka PHC hi nalade kamdon shu ya ka ambulans ka babha kumbalong mata kane ka ambulans jong ka molos nai PHC kala shu yang kongrang haju kumtangi kentu ya ka sarkar ya DMHO jong ka ribhoi ba ide ban phai khmat ban penbit penbiang ban aino da kiwei ki ambulans ki babha na ka mata bakan yo ban aya gijing syakri ba paka syaki dong ka than ki jongi hakane por na kalyang jungi ka seng hadin ka jinglap ka jongi ya kine gijing duna ki babon hapo jogane ki PEC hoj mata ngitip ba kadamdon ka repairing hapo jogane ka mol snai PEC andrei ngimtip ba hato kata ka jingle jugi ya ka repairing kan cover up na ya kine gijing duna boro ki badan menta hoj yo lese ngimla manlen kum ka ki street light bat kiwei gijing don kam yo lese kala ban cover bat ni kerban ru balong ba kane ka repairing kan cover ya ki kato kane gijing don kam bat gijing e ki ba kane ka PEC jingi ka kundu te hakane ka por na kalyang jingi ka kunhun kane kadai ka sin ka ban kong ka ba ginlai ban jurip hakane ka PEC na kamta ban pek ban khmi ya gijing duna gijong ka kanam kut tangkane hendrai na kalyang jingi ka kunhun ngin sa syong perkhat bat ngin sa pha ya gijing tho sya I DMHO I beri pek jong kane ka mol snai PAC bat kumjuru lada kadon kam ngin hab ban lek kundu wat ya minister beri pek ya kane ka health department te na kalyang jingi kaseng ngi saisin ngi da kerpat jore ka sarkar ba kade ban phai khmat amde bakan su ino thli ya gijing duna ya gijing ko jong gijing trekam gujong ka I kenturu ya kinong mi khmat nadu IMDC MLA ba kamde ban syukut tanga hakitengam andrai kidei ban da peniru da kikam ba kajinge jong pai ba kinyo ya kajing syakri ba paka habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya